Ki bor pulit kila yo bon kurup no ya shibun ba ki kuli bala buri hapo ka weka klausit hadien ka jingkan ra ha ka shnong santo gre ka bahap hapo police station Southwest Garo Hills District. Ka kenhun ki pulit ha ka Henry kala Lincoln kila yo bon kurup ya shibun ba ki kuli bala buri ha ka jaka klau ka babon sit kat ba kidang pelong ya ka jingkan ra. Ki pulit kila yo ban korup haduk san pesan tili ki kuli siat ling sun anti-aircraft ammunition ong Superintendent of Police Vikash Varma. Ya kini ki kuli la korup no nakate ka jaka ha ka jingadan lang ki sakhi balait dut hadin balabut betrenti ya barok ki kendon ki bakat kum kaan. Ka jingpen long shushu ya ka jing toket halor kini ka jingyo korup kadang ya syakman ban lap dia ni kita long ka jingwan poi jung kini ki kuli ha kini ka jaka bat ban lap iki beriuk badan keti ha ki kambean ula benram. Na kaliang USP ula bu ka jingkerpat iki pat ba bakin wan syakman lada ki don ye ki nu kini ki jingtim ha ka baya day bat ki runar ki badan keti ha kini ka kambean. Lada ki don ye ki jingtip ki la ban pentip syaki police station ki bajantam ha ka ba on bu ri ha ka baya day bat ki nong ai jingtip but on ai ru da ka buskit pentik na uhe pulen.